shed kan ban ai ke babatam na ke benta jong du brio na mar kiro kin don setang kelas pun ban bang ban kin yak no na ke dra ko ban le ba ate lut baro ong amen ate lut baro ong the lut baro ong the lut baro lalu na mar bedon tang kan jet kalau le bitu bedon tang kan jet ko dan kumpiang hau klong kakin mau kalek yung tu uklong juga kalesya kong ane meningal barok ngalat telon ane mentangan bersyang yang bate nalong kumlo kan jane yang berkamba pada ka bate ka kamba ka dia aku yang kalam lut no ada yang meningal barok ane mentaka dalam tero kadang kata nabi kan ko penyang no liu kulong haleluya kan ka kamba ka bakrap kita itu tapi ka bakrap. Okay. Ang tiyo baladep ngahi kay yung jingkai ka bong PHIN NANGROI. Kadai ka part 1, badminton ka ski ngan continue kadai ka part 2. Tala U Blei U nyalam ngin yo sa ka part 3. Ta ngasyo bunut na kabanta jong ki perlok ki bomla bandon naga haga ni ga tiyo baningkong jong ni ga jingkai siapang ni ga kubor PHIN NANGROI. Andrei benban wanda kata ro ngin nang ai haga po YouTube haga wega sni ta nganget pin ta yo JINGKYRKHU ta yai sha ba ni namar ka por ga de jong play haga por ga Blei upun ki ni shet ai apo YouTube ngin ju ai keluar Andrei haga por ga Blei upun ki ni don shibun ki video ki bagli ring malla ka tiyo ba ni don shibun ki kubor pada kapor ke Blei U ki iset ai gini kubor pada gini kan jenmit ke bentang injo gini kubor kan nampen slen show tong ini pai ban ngan gini ke ti U Trai lagi kitab Genesis kalau nong ke ba penriu kitab Genesis kalau nong ke ba penriu ngan pulai ke dekat ke bakat ter ke ti U Trai bang ni bak uisa ulebet hagata ka kendel bak uliyok kan show hagata ka snem ya kan shis pa sha on shis pa sha bak U Trai JINGKYRKHU bak U ulaman ba bak ulenang kam krau bak ulenang ro habanda jialong uba krau uni bak U ongga babel ulenang man ba ulenang krau bak ulenang ro habanda ujalong uba krau kekeren na bagenta ka jong uisak bat haga ni ka jemit ka bamenta kekeren ro na benta jongi kibau Blei U ialam haga ni ka por ban yosngeu yaga ni ka kubor isyong tho bau U Blei bagi shikri de U Blei U kwah yangi yaga ban ra ban kentiu yangi ban KHNANG yangi nagawai ka por ban ai yangi yaga jumpen roi hagi yang baro ke jingdon kam jongi de ban siongo yo de U Blei jongi de U Blei sisin ba Ukraine U kwah ban pendem ka shonga ka jinget ka jonga ka jopi lada open roi yo isak lalu penman krau yo isak hatonom la banle na kabanta jonga ba jompi nasyon mo yo Blei U KHNANG shisha yo new isak baraka ni jenbit kabamenta nanget new jo Blei U KHNANG yaga jim ke jonga ka jompi ambat ngong ya ro U Trai puliban nga kita proverb kalonong ka KHNANG ke dekat ka arbusa kita proverb kalonong ka KHNANG ke dekat ka arbusa ketika jong Trai ka ongkum ni haga nong ba KHNANG ke dekat ke ba arosau tiga U Blei ke ong gini kinti don uba pen spread ba unang kamroi don ro uba bat kambon banye ka badai hanai ka lamtang sya ka ba kerdu ong ka babel kren hang ni ke don arjet kibriu ki don arjet kibriu ke ba lingkong ke de kibriu ke ba pen spread habong pen spread ke bomot ke ba bet ong amen kemun kiba bet ong ka babel don kiba pen spread don kiba bet ke bomot bat kilenang kamroi bat don ro kiba bat kambon bani ka badai hanre ka lamtang si ka bakerdu tang si ka jinduk ngam kwa bakan long ka jingkerdu ini ngam kwa kan luan ka jinduk ini wada ka jinglong ngan sim kam tam lenai
nginong kurdo ike kababahan U Trai nagadagadaw hagan ni kapor ngam kwah ya pinlong kamna hanray nagning vision to baka Bible kong don't give up and separate but kinang kamroy ka jingikai ka mga hikay ka ni kapor pinang roy but nabas nang jong ka jingshakri nabas nang jong ngamawanong nabas nang jong ka ni kubor ka mga kren ngawwa ya biba pinyo jimut hindi ban yang ka ba U Blei U nuturku hanray hindi ban don jimut yang ka ban ben yang jingkerku nama ka jingikai ka bang hikai nang niro man laga por ka longgumta langkerku ya pi babilong jingkerku KIWEI U Blei U ai sembah ya pi babin bet KIWEI kata ka dai ka jingkot ka jonglei yang ka jingshakri jongi nang ka daw nga kwah ya pi ka po nabas dang babishong ban snap igo ni ko kubo don ya ka ni ka mine don ya ka ni ka jingwood haga jingka jongpi la pi don ya ka ni ka jingwood ban ong dry ka kuing aman tagasni ai sembah yang aman tagasni bangampun sepret nganong kamnam nganang buah bopla hanay ngan bread ngan pun sepret namar banga amrut ban yo ya ka jingroi haga jingin don give up on sepret but kilangan kamroi kiai kita ong yang ong sisi ong yang ong de kende we de kende ko kam jamong yang ni do not berubah dia ong yang ni siapa ni le pa ong biang tene ba ngau aku boran mencua badukan ni le ga por ko puem ti ko yalam tangwa kwa palado yalam to ong be yang aduh manong yalam haleluya U Blei U Roy yang beri ko benang ban ganti yang keti ke jom Trai dan binong yang Trai U Trai JINGKYRKHU ya bi katakan jadi ko pensiun bae you haleluya ndon ka jingot ledom don ka jingben ngai pensiun to ndon ka jingot ledom don ka jingben ba don ru ka jingben ka ba klem yo on sisi mana ndon ka jingot ledom klem ben ba don ru ka jingben ka ba klem yo on teman tagaski U Blei JINGKYRKHU ini habang ibet ngin yo on ben amen nagato daw hindi ba siyo to namar kidon ro ki babet tama klem yo on ngam kwa ye pi ba pin bet klem yo on hanray pin yo on don ben so but ya katakan dia daga ba pitip ye ko nong rim jong ko ti ko jong Trai la na bi bet shabal na ko nong rim jong ko ti ko jong Blei ka ba mun long le no ai ka ting bet jong pi shupun long le no ai don jingot na ka daw ai U Blei U Blei ya namingi bangin wan point ka ni jaka bangin yo ban shahi kai bo sumbai jong ko jing bet ko jong ko nom long le no ai habang bet andon be ka jingot haleluya ang sisinong haleluya nagataga daw haga ni kapor nagwa ibi ba pensiyon to ba don ro shibun kiba kwa igin jingot haray kendiat kiba siyon to syapang ke jingben kendiat kiba terang ban siyon to syapang ke jingben shibun kiba kwa ban yo jingot mudur na di hey tonton ha okay haleluya nito daw ngayo ihang ni baga Bible goong hak ngine pa yan ng kitab Genesis goong uwisak ulabet hagataga kendaw ong ulabet hagataga kendaw ong sisin ong ulabet hagataga kendaw but haba ulabet ong ka Bible ulayo jingkyyrkhu shipara ulayo jingkyyrkhu shipara to kong ka Bible uyo jingkyyrkhu shipara ha uta usnem ong ha uta usnem dengan kali gani po usnem
ubang nu nangai pi klem kai ka bang hikai ha ke ni tiyo balade usnem jong ganem sniu usnem jong ganem sniu ta haba usnem jong ganem sniu ha ganem sniu ta pisio to tang ka jingdo nong ka jinghiar sudah tang bang ayoi yo isak house nem jong ka jing ha ka jing ka nem sniu house nem jong ka nem sniu uroi house nem jong ka jing jan house nem jong ka jing house nem jong ka jing shitam uisak uroi nangwa kan jaya ni kumta balam don ka jing do nong namar ni ya shibun gilanti kindon shibun ginem siu ki ban wan ki bangin yo ki bangin yeshem ki bangin hapan ya lengba kum bangin lemat ni kisnep ki ban go way port ana ke ga bang kwa ban oi bi nanga ban ba bi ki shikri ki jo twai habang i kindo kum gili ki jeng jing kindo ana ban nginam kerdu nginang roi ngalalia ong si sinong ngin roi pikwa kan siang kum tai ki jo bi ni pikwa ba pin kan dia roi nagrao ka bang iti ban ne mentang singin pek nang ne ong ka ba u isak u roi kambun sha shispa sha how dos nem balai ba u bet ha ka por jong ka jingen yo ya ta ka poy le bi kan do ka jingen ha ka jing ka jobi balai pim bet hakum ka ta ka por hak mat utrai pinyo utran le ka ka bakra kan ya lam ni pi ka por na ka kitab ni kong sim nong ka kan yo ka khat ka ba pra nong kong sim nong ka kan yo ka ba pra ter các tin cái trong trái cái yêu thôi ý bạn có ông cùng đấy, nằm cái này rồi cái này cái por trong cái chính tôi không, hai cái bạn don't slap show, để cái snap don't slap show, ông don't slap, cái bông mình hà bông don't slap, tụi mình don't shimudur, lên răng slap, lên don't slap, hai này hai Jowai jongi, hai cái này cái snong jongi, system kan gia cũng nói cái chính jongi, shitom hai bạn im. Namar klaim ko umla pete bani dene hanre bin yo I baka babel ko ong kayo to yangi bat ko ong ba uni hakapor ko jong u Elijah prophet unong ye to pa ko jong u Blei bat kay ka ba ja u Blei u ong yong ni u Elijah u ong yi ni kentin u ong kilet me pen na ka ko ba khay na ko ba khay nhiều agam nong ko ba khay nhiều ga de khat ka ba ning kong ter u Elijah nong tisbi u ba long ro we na ginong giliam u long ma wa hap ka im U Trai U Blei Israel hakmat jong ba nga ye kanom don jeram ni slap hagi ni snap hanre kan kat kumba ka ting ka jonga ba ka ting ka jong Trai ka la wan ka da ong tu mi nang ni ka mumot ka ting ka jong Blei ka kren yo Elijah prophet mi na ka to jaka namar mila de ya lap mila de ya tho yo sim aham yang ka jing shaba hagi ni kisnem ndon jer ndon slap show ban masu de kren ye ka U Blei U wan pau how Elijah ban U Blei wong yu kilai shagawa Jordan shagadiga wa ka bagertenga kiri bat le hangda nan hukum ya ka tangam bakang le ban sai me do kupu babin yo bandi naganiga wa ka berit hangniu shong ka to kanipor namar bomdon slap kaniga wa ro karngat ndon show ong don nang don laban in uhaban mi U Blei ro ku kwa yu ban yo kumu prophet jong Blei namar lo bru bedon kam nang to U Blei klem I U Blei yo I bom don show de kamen toy ayu ban don kupu klem gom amen wan nang ta daw uong yo ni hukum yo ni Elijah prophet ka tiu try om hang kan ba bra ka tiu try ti ka lawan ku galom to yin joy but let's just say apart but hukum U Blei om let's just say apart hang tap mini kendo ya go we ka riu kan thei ba ka ta ka riu kan thei kan sai me uong let's say ka ni ka no say apart but hang ta ka don go we ka riu kan thei ya ka hi kan sai me kalau ka ba phala kung makatagpor
dang don mo ke briu ke ban la ban sa kadai ke por ke jong ke nem sni ke por jong ke jingkyerkhu mentoi le em chi por ti chi chu u ko le em mentoi le em do ikan mon kilo le em mentoi thong thon he ko e ba hari pen ban u ko ngo quan hóa bông lên hai xua ban rung xua cái khẩn đỏ còn lên trên po cái này cái khẩn đỏ trong cái này cái xe đạp u lấy yo ý cái này cái riu cái thề cái là đơn cái lấy nhà cái ban khar arteli giding ông arteli giding cái lấy ban khar arteli giding ban shit yo pu bakin diet ban namen ta jongka ban namen ta khôn jongka kata cái này cái last food nong de show de KIWEI cái này cái chính bam cái ban kado ban hadis bagi la jingbam ni kata jingbam kila siau tu bakal kut tuan ayam memshu amen haga jingyai lenti ki ko ki U Trai kadang ka por ka bagi tumpo ye ka jingai ka jingkyerkhu han pen ban la de pi ko ngo ye ka kiti ka U Trai amen ka bakut ka jong pi ka bakut la ka long ka jing stang ba de blei uang ni ilja ye ka ri kun thai uang nanggerban ya pa kayo siyo yang tersung keempat tip yo liu ilija tambah uliu ilija ukongo ilo surga jomblai ulek sisir pan pada boy kendo ban kene gabriu usio to ba kene kene gabriu ko bau blai keren you amen but uro de jing shur uong kene gabriu uong nanggerban ya pa walam hanga ya haga kuri kendiat ko haga kuri ke jimpan de lau I de sirbi baru I ko ko hadu kata tele ba haga tu por mem te jingkop ko ke jingkor dor hey ne ba de gisnem mem hapsna ne ka dau shitrop ko kalau ko ko dor tu riu pan ne ka ni ko riu yang kendiat haga kuri lebih pulih bahan dengan dia babel kan dia beriu ke keren ero hari kong ke kong mo baik kali balai shim yang ni kendiat ko haga kuri nasi otanat dia ni beriu jinglong jokabi amen balaga por ka bagalai kan tumu balai ra yang kata kendiat ko haga kuri imat kan dia beriu besbun negara dapat keren Shibun negara Bynta jom negara kalau bandero baka siu to ba don jingbam siu ta kedai gelas kebangan yo ban le bahan gibreu dengan man le bah amen dengan persong dong dem kedai gebreu di sya ke baba ba apa kemud bang le uri wong hey untuk do kerja kita ko umaga kuri hanrai eso kupu pamso kupu de kendian kupu ade kata kabi kama peli ko ngi gini kentin ko non show ero hanrai tang kendian upura ha syang bat kendian ko penyang hau pelong tang kata kada kajibab kini kami. Pada siang tenat uliu ini jauh Prophet jom Blei U Khublei Shibun wandrang aja. Namar ukpu hausyang bagong penyang hauklong kanam dona. Uang tang yang kata ketin hagen ni kebriu. Snap ha upureu ha kata syang unom lut. Leni ko penyang hauklong coba kanam do tagani gabriu kasiong pelai kani ga jingom jong liu prophet kani gabriu nama kani gabriu ba ta kelai kwa ban le ba bai mo manu pleng jong pipi kwa ban le ba manu pleng jong pipi kwa ban le ba kadai KIWEI ne gelenti ban yo jingkyerkhu kani gabriu kalai ban apa kalai ke shim yo shang ban pe Shimyo shang ban pen kadai shisha setang shikam upurau haga shang setang shikam
dengan shim bergerai ban Bynta ong Bynta nak kwah ya pi ba pindon kum kan ka dolot ka ka U Blei U pi wala de ka barin de ka hero pitay ban nang ban Bynta U Trai. Amen. Ban kan ka bru ko shim kong namang setang kendian ngan shim lut bar ro point nang ne ka po sang jonga ban ngan Bynta ngan pia manga katungan ayu kon yang akan dia badu kon bad yun ay yutu U Blei U singotanan kalap pia hadin ta kashim ngangai kashim digitir gitar ban tiu ban shet yo tau pupu nega Bynta jom tau Blei U em le lagi ni mo khri ni yo bi ban em kini ga tiar ko chet ka ban bu ko jong yong ka tu utau din le em kam hai ni ne ba kele muding kam mon kom tong ton ne kele muding kam mon kom ne ba dong chua ka yo tu nong yo tu ni ja ko ha ni ka pol le wan sa ka li dong tho de nyo yo chet ne ne te to ne chet de yo ba mi yo yang kene ka wan ra yo nu ding nala ban na gerte yo nu ding uni we uding jong ka jingdo jingirmen. Amen. Uni we pan uni uding jong ka jingkylap. Bakong setang ini arteli ding ngan wan ra ban shet na ban tau khon ban jonga bangan yang ban kini ka Blei U nama ba Blei U pan ya ka keniat ko ha ka khuri ban yo kupu ka ko ngo ka kwa ban le ba ba na ka dau ka shim ni gini ding ka bo walet kelat wat pelipi apdeng jong ka jingkylap apdeng jong ka jingdo jingkirmen wat sha ba ka ding ka jong mun se mo khoi ka le. Amen. Ban kum ha ka ni ka por pin me sluding but shet ka ka ba pidon ha ka jing ka jompi ka ba PHIN go ba Blei KHNANG ka jing ka jompi balai bim shet balai bim ai nang kong shwai U Blei. Amen. Apdeng jong ka jing duk ka jing ka ro ka jing shitong ka jing hiar jong ka business let be kwah ba Blei KHNANG pi balai bim ko ngo ka ka jing kai ka Blei U kana don setang kan dia ane ban ka pon ko ngo ka sur ka jingkran ka jong ni prophet bat ka shet ka tiu bat ka shet ni ka jing shet yo ku bat hadin bakalan dep shet karena ya jong U Blei U haleluya nanta ni tang ni ku ka kin ma ro ban si ko kendian ka kendian ka shim bat ngam tip kan lu ka don ka ko hanai ban ka de ka Blei U spoon ka the ha ko kuri kendian. Haleluya. Lemna de syukuri lo hanai tang bak ai kendian. Amen. Bakalai ra hauri U prophet jong Blei. Bakalai ra ngapa banoi pi ke ka bagas ngapa ka jupuli babel ka jonga ngalam haba shet yong ni kupu haba ka shet yong ni kupu nama don tang kendian ka shet baru kupu ro ka don kam ye ko umpenyang don kam ye ko umpenyang badagan ni ko umpenyang ro ka the ni ka Blei U ka the ye ka ni ko umpenyang nama ka don setang kendian ka the ban shet kan ban ai ka babahatam na ka Bynta jong U Blei U namar tiro kin don setang last pun ban ban kin yam no na ka da ko ban le ba ka the lut baro ang amen ka the lut baro ang the lut baro lalu namar badon setang kendiat ka le bitu badon tang kendiat ko dan kumpiang hau klong ang yero itu bagai ka bacia pitip kali ka Blei hadin baga da lepset kara yoni ku kara balai yoni Blei U jong Blei ban Blei U jong Blei ro ushim baru ba amushim baru ba nanta hadin baga da bai pitip kai ka bacia kali ka Blei balai phachi namar baga da yoni Blei U kalai phachi balai U ban shet na ka Bynta jong kon pan yong ni U Blei U la dep shet setang ina Bynta jong ka ban Bynta jong kon ka sluding biang
Hapreng jong ke jingdu jingkermen, hapreng jong ke jingkulan, uni diro bagal lekha, imat la sa siteng, setang kendian, baru nanglun, ngaku apa pi kedon kepor, bagal jingdu jingkermen ke jongi ke nanglun, versio nang hier, hari penban kenmau ke kepor, kedon ke dingu jong mensi buku jong belang ni, amen. Bagai ke baca, anggo U Trai bagi don rokum kita diberi hak ke jaka, kita do jingkermen, kita don ke jingkulan, hak jing ke jogi, hari ke poi ke mengenai ke tahu, ke ni ke jaka, kita don ke dingu jong mensi buku jong belang, amen. Mentah ke baca aku apa nak hidup ke kepor, kini ke beri ke shim yang pureu, joka sekendian, berapa ke shim yang pureu, negeri ke sham besar sekendian, berapa ke shim ban shet negeri bentau jong ukun. Kat bakadang bu kayo ke merkel kadang jia. Amen. Haleluya. Mendi sekendian hari mentah pureu do shibun. Haleluya. Mendi tangkendian hari mentah pureu do ha uklong om duono kanom duono kali ko priang kaken mau kolek yung tu uklong juga kali shim kong ane meninggal baru ngalah telun ane mentangan persyambiang bate ngalong kumlu kan jani em kekamba pada kabate kekamba kerja aku priang kalang luat lah ada yang meninggal telun baru ane mentaka kadang tero kadang kata dami kali ko priang nau ni uklong haleluya kali kekamba kabakrap ngina ku tapi kadai ke miracle, kadai ke KABA, ke bakrau. Pitip balai kerja ke KABA, kerja ke KABA. Haga jing jogi ke beriu, namar bagan not ban bed, haga por jong ke nefsniu, haga por jong ke JINGKYRKHU, haga por jong ke JINGE, haga por jong ke jingdo jingkermen, haga por jong ke jingkulan, kanot ban ai. Nengkong U Trai. Haleluya. Ngalap ya gani haga jing joma ngasem. Ngai kendo ya gani haga jing. Ni kan mau ke por ke manusia mengabat ilok haga por ke bangidang kerdup. Lewan disa ki bahi ki beri ku jong blai hayeng jongi kebon tang ki knai. Nanoi begini apa? Kebon tangki kenai sudah. Laya thok kenai sukan ki kenai ki badan hayeng asem. Hanreng ngi ngaba ilok ni dan kedolun banle ayu ya ki bru ki jomble ki bawan ngi kuat ban ai ke baban ke babatam ban ni persam ban ai ke baban ke babatam nak dau ngayoi nak we ke ski U Blei U sedang ban kerku ban ni long kum ni kembang ilok namar balai hakapon jong jinge hakapon jong jingkerdo ni haban ye shom meeting swaban haban berkat kaya bagi deban syek kaya bagi deban ai hanai penban abangi ai ke babatam ni ai ke benengkong ke babatam dak bentai joki baru Blei sedang ban kerku amen nak kata dawa ko ban hi pikir bon wat ye ke jaga ba pinyo ban le ba hakam tam le hakap deng jong ke jinjang na kam nam hanai pidei ban spun U Trai lep ha pinyo U Trai lep ha pi kadang ke por ka siu shin siam jing ban kren hanai ban ma ko ban hi happy ban kren nama le pim kren le ngam kren di kumni ke je kubor pim roi amen kan tu tang ka jing wan jing se ne lo nakwa ba pim roi ne lo ka jing roi ka dei ka system jong ka hiapan ben haleluya nak tu kai ka bo blai pun ki ban pim ben le ya kata ndai tangane anre le sikyo surrounding ke jong pike ke ba blai pun hi le ya kata khap tam le hap deng jong jinjar hap deng jong jingdo jingkermen hap deng jong jingduk balai pim ai ko su ko ai jong pike amen kata kai ke ba kham koridor ban ye ke jing ai jong ki kwe pat ki pharshi amen Nengok lau ngayoi ke sistem ke jong blai lada piklem benut kam tam lele haga por jong jingge ke jingale lada piklem benut U Blei U ini amen kasih jaga jingdo jingkermen haga jinglong mensim lo ke jinghir haga jinglong mensim kai ke bau Blei kwa ai de ban ai shu ndade ke pisah ke tengka hanrei ke bau Blei kwa yang ngaba di bangin ai shu haga ke ye ke donut Hapreng jong ke jinge, hapreng jong ke nemsi ko bangi kindo aga jinglong mensim. Hakum kata, tungin ai ke donut ke babatam hakma U Trai. Tungin ai ke jingshakri ke babatam. Wana ringi kindo kum ke jing kindo ke jingshem. Wana
jing jinjar ke jing ke jing bang ke jing stom jing le ke jing jonga hanrei try ngan ai ke don kum hang ke por ngan ai ke don not shime ngan ai nung kong shime bani ka bangal wa shwa ke jing rat na wei pat hanrei ngan ai ka shime ngan shakri bhai me le ngan yo lat ban mane ngan mane bhai me ngan yo ro bhai me le pi ai kum ka don la kama ke jo try U Trai KHNANG pen roi ya ka donor ka balan do jingkirmen pisyon tropion ka ni ka donor jong amen shwa ka jingduwai ka ro ka mani bhai U Blei ka wa bhai U Blei ka shakri bha ka puli bha ka sio bang ma ban wo ban snam dil ting jong me hanrei na mar ban ke nem sio ka wan ka jing hier ha ka donor ma sio thali hanrei ban ban ha ku ma ta ko balai bi mai ka ni ka donor ma thali ki jong be ha ka ma ka jong trai wala dan tai kan dia ti tai jingi Blei U Blei U Blei super roi pa ka un pendam abang ai ro trai dan ka daw ka ni ko por ka daw nut ken ka ba Blei U kwah yang aban pi ban ai akma ka jong na get skem pi la yo JINGKYRKHU ban U Trai na te ban KHNANG ni ban ka babal ko ong Isak ulebet hagata ka kindaw ong Isak ulebet hagata ka kindaw ong sisin ong ulebet haga kindaw kay ka kindaw ang kali jingli na market ka babal di happen kali kay ka kindaw ulebet hagay manubabet ang ulebet haga kindaw pengguna din juga ang nangan bet haga kindaw ang sisin ang nangan bet haga kindaw hewan kita hanya din hewan haga kindaw ang sisin ang haga kindaw ang haga kindaw pidan em sumbai ngakwa ye pi haba pi bat yo sumbai haba pi bet pi de ban sil to hey la da pi kwa ye ka jing roi ndai ha ka jita ma hanra he ngakran di kubor ba pinang roi ngam kwa sumbai jo pi long le noi namar ka babel gong ha ka kindau yo kon ba e donut nganam bet nganam pernong le na yo sumbai amen nên đâu nghĩ đơn cam bàn rồi nè cái chính bác ai cho nghĩ bác lấy cái thấy cái snew cái ông ít bây giờ bác snew ta ai bây giờ blue vừa lại ba nên bác bệnh thì cũng nó cái chính ba kan rồi amen cái system trong nghĩ cái mình cái ba thế nghĩ là bác là amen ngao qua ban việc nghe ban kren ni cái chính xác U Blei U Blei cái khmat bác kinh zaman sim trong pi ba pin yo ya cái kendau cái ba pi dei ban det nghe ban berkat haban pun song nong rim ye gur kom bet la da pikwa ban roi wat ha jing shakri Blei jogi hang le ka Soul Revival Kynhun Jingialap nanong ibi la da dei ga jaka mau na bet amen la dei ga jaka mau ka bam sai so na bet nang U Blei peni pi khman ka bagen jam sim hallelujah usmai jogi udom long le noi namar u Isak u bet haga kindau bat hakum kata kapor ka babal om how to snem kawan ka jingroi nganong ibi ka ni ka klimat jogi ka sni kiko ki jong tra pila dei ban siyo to wat ye kata ka kindau pan ka bon no Blei try haga nu ka kindau ka bang dei ban bet bat habang bet nusun bai bang bet unom long le noi namar habang abet na kwa ban yo ye kan chingwat ka bakra pinang roi nan ne sikman la da pin trai kam ye kan ye tin chung trai hallelujah pin trai kam ka pinchen haga jing ka jopi kandon bet ka jing roi lumdon ka jing do nong kan dia ro haga jing ka jopi kandon bet ka jing roi balai im roi haga ribat ka tin ban riu ije namar ndai haga kindau balabek
Ndai kendo. Bana ki priu ke jong blai. Haga ni ka ribat ka jet benru ke jongi. Kinda yo I kinda ono blai ki kmat ka bagan jaman sim joki. Ban yo I ya ka kendo. Ka badai ban ben. Kari ke jet benru ke jongi kan om long kumne. Amen. Hallelujah. Ka jingshakri blai ka bagan jaman sim ka nam kendo. Kan yo ban pentulun ni ka shan tem jong ka jingshakri na ka wei ka por, shega wei ka por. Hallelujah. Na kata daw. Jangan balik pergi berubah Blei U legit mentas ni. Ai bagi ni ketika U Trai. Kalau kau JINGKYRKHU ini, wat nado bapi dangrin, nado bidang samlah. U Blei U syukur kui bi unang pendroi bi. Andai kita kau Blei U pendroi bi, wat ai bakan nolak no harga JINGKYRKHU bi. Ang yerong U Trai, ang yerong U Trai. Pio JINGKYRKHU, pio JINGKYRKHU ni. Ketika beriu ketika nong serepan. Ka not ban bet haga por jong ka jing ke jong ka haga por jong ka jing do jing kerlen ngano ipi la pi yai kum gani galenti kani ka por ka motor do tampi bale pi ai show try kum ka jing kinya ka jing ai go akma ka job lai ai no do ka don baro kam tam la le pi nai ka don jompi ban shukri pai tra pi yo I ka merkel kan ja wana pi do la play jong ka jing pang lo try pi kya ya pi. Hallelujah. Apa yang jauh kecil, hier jauh business, U Trai kurkui pi pinyoi, negawai kesini cikawai kesini kan don grow, harga business jauh pi. Tapi ni yang lang, harga ni kapor ban ai kecil siang wo, U Blei, harga ni kapor kapor. Ketika jauh Trai kalau kau hidup tu terbi, kalau nak bawa arwah harga kalau pakai nai. Menam bet, ia nak beri, dagi sembai bonjeng. Bayon besniu yo sok sembai. Yo am besniu yo sok sembai kami dapat, bag yo sok kabri hijau. Blei U pin day ban bet, do sembai hagabri, do sembai berbunyi. Hari tanda wei je Blei U. Ndai degi wei pat kita sembai. Mana wei pinggir kapor. Tungin bengkok ya ka ketika U Trai. Hallelujah. Abang hallelujah. Bagi ka bang ko aman beni ni ka kapor. Ka babel ka kitab galtian rulong ka ka babna. Utama bet hakado. Utama bet hakado jumuhi. Nakata do unyo on. Ban unyo on iga bapun. Anrei utama bet how munsin now tom munsin. Now tom munsin unyo on iga jingim bom jingkul. Haba Blei U minum bet do sumbai berbunyi kemudian umwak do sumbai bagan jado piong ini ketika pelan ini ban pediam anong ibig report nga syukri jong Trai nga nam compromise ban kren nama ngagwa ban pensiyo bahayo Blei nama ngaktif jika nongren ketika ketika day kabon na umunsin kabamut yang ketika kabam namun si pibet haun si piyoot yang kecingin bom cikan don ciput bamlaban beriang kumini jajingkai harangan orang ibi kena bor kasyong haga cincin jangi dan ibet degi sembah berbunjeng kayu sembah berbunjeng sengapa kena bor orang kabam coba bet haga dong nakadok yo on yang kabapun ngimkwa ban yo on kabapun ngimkwa on roy ni kabapun andrai ngin roy ni kan cikin bab cikun ki bagi roy kinne amen kinampun alkai ka bang ko ban ki sumbai kitim usumbai jong kadok longkong no usumbai jong kejingkwa burong usumbai jong kejingkwa nam Nampak apa benda dari tangan kau. Hani ngiklam benar. Bau tahu ai kata. Ngiklam benar. Nama kita. Bagi bet yo sumbai. Banai yo Trai biteng ban bet. Ngiklam wat dari ngiklam benar. Nama kita bet yo sumbai jo kejingai. Kejingai dekat kumpulan kita jo Trai. Kau biyo namun si. Hallelujah. But kaya
qua bắn bảo thế Pi qua 4 năm strike cái kinh đều Hallelujah Pi qua 4 năm strike trong cái kinh đều Đang bà bị ăn cái đồng một Bốn xây Lagi so Hallelujah Nagata daw mga Gano'y tingin mo U Blei U What bet do sumay mo bunjay Tungin ang bet Dega bagwa burong Lada pi bet apa Balang Jowai Lada pi bet akan nunun jakaro Tungin ang bet do sumay jo kano Hanrei In bet how mun sim Now mun sim Kagamri But habang in bet Dega tagur ko Ninyo on Yagan jingim Bom jingkun